To tyngkan ïa kane ka jingdom, pyllait ha ka 19 tarik ha kyndong, ha kyndong. Ki dei tang ki shakri jong u paidbah. Nga nga dei uwei na ki shakri jong u paidbah uba nga hap ban shakri kyrpang ïa ka Nongkrem constituency bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Mynta haba ngi leit kylleng kylleng, o, lai bnai mynshuwa ki paidbah ki ong, ei Bah Ardent, u prah shane te u khlaiñ bha, kaba don shibun ruh ki bym nud ban pynpaw dur ba ki tieng ïa u MLA na. Kumno mynta ha ka lah ban long? Uei u MLA ba ngin tieng ïa u? Uei u MDC? Uei u rangbah shnong ruh ba ngin tieng? Em, kane ka dei ka bor ba la pynkup, ka iktiar ba la ai ha ki nongshong shnong jong ka ri India ba kin pyndonkam da kaba ki shong ha ka mon ka jong ki ïano ngi jied kum kita ki shakri. Ma ngi ka Voice of the People Party ngi la pyrta mynta katno snem. Nga na ka liang ka jong nga la dei ki bun phew snem, 35 snem nga la don ha kine ki kam shakri paidbah. Ko ki paidbah, phi la sngewthuh haduh katno ngi la pyrta na bynta ka jaitbynriew. Hynrei lada ka jaitbynriew ka kyntait, ka long kumba ngi bret ïa u mawlyna ha khmat ki sniang bad ngim lah ban ong da la dep election ban wan sha Nongstoiñ ban ong katto ngi la pynshai pha khlem kyrshan mo. Ngim lah ban ong kumta. Ngi ïeh ha ka jingstad jong u paidbah. Tangba ngin ym ïalam bakla ïa u paidbah, ngin ym pynsngewthuh bakla. Kata ka dei ka jingïapher hapdeng ka Voice of the People Party bad kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. Kiwei ki seng saiñ pyrthei la sngewthait lehse ba ngin pyndonkam wat ïa kata ka kyrdan kaba ki bat la i lehraiñ. Kat ka kyrdan jong u Deputy Chief Minister, aïu u kren na ki rynsan paidbah? O ki khynñiut ïa u paidbah. Mynta ynda u paidbah u la stad, ki la sdang ka kren kulmar. Bad lada ki wan sha ki meeting kim kren ïa kiei kiei, hynrei ka mat ka jong ki ka dei u Ardent, ka VPP bad u Prah. Kat shaba ki leit meeting, ther ïa u Ardent. Ther ïa u Ardent haduh ba sdang meeting, haduh ba kut meeting. Te lada ïohsngew ïa u paidbah ba pli, uba sngew ïeit ïa u Prah, haba la ïohsngew tang da ka thok suda. U don u MLA uba nud ban ong ba phi sngap ïa kitu ki VPP, phi sngap ïa utu Ardent Bangnia. Ïa lade um ju ïakren ha assembly, uei shuh uba ngeit kum ïa kata ka khana? Wat u khyllung ruh un ym ngeit shuh. Sha Nongkrem lei ban ïa kata ka rukom kren ki ong u thok um nang. Uei u bym dom ko ki paidbah? Haba u paidbah u ïohsngew ïa kata ka jingkren kaba shu kren shlah, kaba shu beiñ shu khoh ïa kita ki nongïalam jong ka VPP, kren beiñ sa ïa kata ka jingrwai Prah, kren sa ïa uta u nongïalam, haba u ïaid lynti u pyrta ha u Prah. Wa phah kem, phah bom, phah tied man. Peit. Ki klet ïa lade ba ki dei ki shakri. Kiba kumno kine ki shakri ko ki paidbah, kiba nud ban ong kem, kem, kem. Mynta ka thong ka jong ki ka long beit tang ban pynbudnam, ban pynthohbria ïa ka Voice of the People Party. Nga ngeit ka jaitbynriew ka sakhi kumno ngi kyntu, ngi sneng, ngi kai ïa u paidbah. Ka Voice of the People Party, ba na ka liang ka jong nga, haba nga rai ban ïaleh ïa ka election naduh u snem 2003, nga leit sha Nongkrem, nga ong paidbah jied ïa nga ba ngan shakri ïa phi bad ba ngan ïoh ban rung hapoh assembly lyngba ka Nongkrem constituency. Tangba nga te ngam ai kiad ho, nga te ngam ai pisa ho, nga ngam ai, ngim khawai ngim dawai, bad mynta ruh kumta. Ka party kaba hikai ki khun samla ba kin im, ka party kaba kwah ïa ki khun samla ba kin ngop ha ki jingmlien kiba sniew, la ka long ka kiad, la ka long u drok. Phi mut ngin don por ban ai bai kiad ïa ki briew ba kin leit pyrta ha ka jingïalang jong kiwei? Ngim dei ki riewpoh kum kita. Hynrei peit na ka jingkren, peit na ka jingkren. Peit na ka jingkren jong une u Chief Executive Member uba la shu thung jubor da ka sorkar. Ka la kut ka term long MDC, hynrei ba ki don ha ka bor, ki leh bor ïa ka jylla. Ki da leh bor ruh ïa u paidbah. Kim ailad ïa u paidbah ba un jied thymmai noh ïa ki MDC, hynrei ki pynjlan ïa kata ka por long nongmihkhmat sa hynriew bnai. bad dei ka sorkar kaba pynlong CEM jubor ïa une u CEM uba mynta. Peit ïa ka dur khmat ka jong u haba u kren. Phin sa sngewthuh ba kane baroh ka dei kaba ki la pyrkhat lypa kumno ba kin kren. Lada mynta don ba wan ban pynkulmar kane ka jingïalang ka jong ngi, ngin hap ban ong kiei kito ba wan pynlong, mo? Ki khynnah aïu, ki briew aïu kito ba wan pynkulmar kane ka jingïalang ka jong ngi? Bad lehse mar shu wai ka meeting ruh ngin ym pat tip, ar lai kynta ruh ngin ym pat tip. Tang ba ngin ong kiei kito ki wan pynkulmar. Nga tharai kan pynlyngngoh ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hynrei kaba sngewthuh mula bad kaba sngewsarmut bad kaba don jingma ha kajuh ka por ka long ba mar shu mih kata ka jingpyrta prah la shu kynnoh beit ba dei ba phah ma ngi ka VPP. Hato kumta ym dei kaba la don lypa ka jingmut jingpyrkhat ban shu kren beit? Nga ngeit u paidbah ha kine ki sngi un ym dei u paidbah uba bieit. Hynrei tang kawei kaba nga kwah ban kyrpad, ko ki paidbah nongkyrshan prah, nga sngewthuh te phi dom, phi bitar haba ïohsngew ïa ka jingkynthoh pyrshah ïa ki nongïalam. Phi dom, phi bitar te haba phi tip ba ki thok im im peit peit. Hynrei to tyngkan ïa kane ka jingdom, pyllait ha ka 19 tarik ha Kyndong, ha Kyndong. Pyllait ïa kata ka jingdom, pyllait ïa kata ka jingdom ha ka 19 tarik, 4 tarik ka jaitbynriew kan shah jingkmen.